Kublai yepi pelok baro sai sen biang ngapriang subha yepi syakane ka channel chonga. Hakane ka video matasngi ngan batai lengkot ya kane ka film Kabil. Ka film balak da Hrithik Roshan kum urahan Bhat Nakar bat ka Yummy Gautam kum ka Supriya. Ya kane ka film la rilis ha ka arpusan tarik Januari chong usnam arhachar khat nyau. Te hakane ka perthei bangi syong isa ublei ula bo yangi la ka chong ka sap bangin tre ngin kta ban pendapan biang yela ki cingdong kam ki ba man la kasngi compare wat la ki khmat kim yu i ki skor kim yo sngew ka sentur kam lai kren hanrei ka chabeang pan ka khlan kumta kam ailat ya uno ulene kabreu ban chu shong klik ti hacho te kumta hakane ka flimru phin yo i ya ki sichur ha ka ba baro arngut kidei ki ba matla baro artli ki khman hanrei kaching matla chungki pat ka khlem khang lat yaki banle ya kanu ka kam namar ba ka chabeng kalong ka bakhlain bat ki skor ka khmut kikti ki chan kilong ki ba bianglut te pej ya kane ka video hadu kun phin sa shem ya kane ka chingchia habastang ka film lapen i ya rohan uba dang shet shet watla ulong uba manla aro hanrei uba krek kam krek champan kum uba yo i u rohan udei ubreu uba bha mensem bat uba im da kecingkemen wala ki khmat chung u kim yu i nado ba udang kha hanrei uba trei pat ya ka wei ka kam kum kalat kamai hakabal penlengo lut ya ki breu baro da ka sap chung u kata kadai kecing keren chung u ya ka sur chongki animated cartoon wala ki khmat chung u kim yo iro lengba ki perlok chung u urohan ulai kendo ya ka Supriya ka bedai ru ka breu ka ba matla bro artli ki khmat kum ma uhi hanrei ka badai pan ka nong tem piano ka ba twit bha badru knong hikai musical class bat ka deru ka breu ka ba im da ka cingkemen hala ka cinglong matla ka chongka kine bara arngut kila stang banya sngotenat iwei ya iwei pat para bam yo i bat kila ya sho cing edru iwei ya iwei hadu banda yo ya tho sendon ha ka wei ka men halanti bon man phai sila yeng haren ka cingwan bam chongki na hotel la sha penthut no ha u amit selar ubadai ru uba chumlen bha benle thokai ya ki breu ha kane ka chaka rengkat bat u perlok chung u wasim u amit udeiru upara chong u madhav roy selar ubadei u politician uba khlan bor bha u amit lembat u perlok chung u wasim ha kaching shongshit kiyat ula kren khlam akor ya kine ki sichur hado ban pen bitar ya u rohan bat kila petkrat pat haden kacing kaang breu chong ka Supriya ha ka step ka bobot kat ba u rohan udang lech sha chingtrei u amit bat u wasim kila rungto hayeng chongki kat ba ka Supriya kadon tang marwei bat kine ki runar kila rep ya ka Supriya haden uruhan ulawan phai na chingtrei ula shem ba ka Supriya kala syarep kumta ula lej sya police station ban aikes ya kane kacing syarep ya ka Supriya bat une u police officer uba kerteng u amol chaube ula batai ya u rohan ba udei ban lej ai medical test sywa ya ka Supriya hapo ka arpusau kenta ban pensisya ba kadai ka ba syarem kumta u rohan bat ka Supriya bud kila yaleng ban phates yaka hanrei halanti syachaka sumar la sya raborno ha ki breu chong uselar hado ban dadap live hun reu kenta ha kane kachaka haden ba kila laino nangta ha kaching syabret syarut duriau urohan bat ka Supriya kila yale ya kaba donkam
ban pha tes yaka kumba la pha daki polis hanrei ka report jongka pat ka klem pau shu ba ka dei ka ba syarep namar bala palat ar pusau kenta kumta la sya berngamru ha ki polis haden ba ki la peni ya ka report bat la sya kenok ru ba ki dei ki reu thok namar ba klem ka sakhi ka ba biang kumta da ka ching do ching kremen ki la wan phaino shala yeng andala poi hayeng ka supriya kala pengkhre chingbam ya urohan kumba chuklong hanrei la penlengo pat yaka ba urohan pat uklem tre ban bam bad ula le menti yaka badru uba bon chimut chiperkhat namenta ka chingbam la chu halor ka hok chungka kumta lengba ka ching charchar ba klem kren chu la pen ku flai ru ya ka supriya ha ka si ka babon kat ba urohan ula wan kloi shalayeng na ching trei ban panmap artat ya ka ching charchar chung yaka men nin kamen la shem pen ban ya ka met yap chongka kabala sten pasi na cerong pangkha kumta rohan ula lenyar da ka ching sosi bat kumta la thang don burom no ya ka met basa chongka haden kane umad haf roy hanmen chong amit ula wan chengo ya rohan bat ula pun pauru ba amit ula rep ya ka supriya amdei tang sisen hanrei arsen kumta la pelong ru ya rohan ban bitar haden kane rohan ula syamru ya ka wei ka kot lengkhot bra tho ka supriya ban pensisa ba amit ula rep ya ka arsen bat dei na kane kaching le donbor chung arsen yaka la pelong yaka ban penyap no ya la de da ka ba shu phasi lengba ka ching tip nakane ka ching tho chongka rohan ula kular lane ula smai banwat ya ka hok chongka supriya kumta ula lei kendo ya police officer chaube bat ula ongru ba unsa penher put ya kibala le ya kane ka kam bat kalongru kum ka challenge ya chaube namar ba umla banle ai halor ka ching syarep ya ka supriya batru unsa tip ba dua ubala le ya kane ka kam lengba ka ching penyap jong urahan ya kita kibreu bat chaube ru umla banle ai halor ka ching le ching ha kata kapor kumta urahan ula penungkam da kasap surkren chung thik kum kasur jong kita kiba la le ya kane ka kam kumta lengba kane ka buny ula penyap nengkong ya wasim da ka ba syupasi ya bat ula eru ya ka rumar jong amit hangta kum kasaki ba de amit ubala penyap yala uperlok lacong wasim haden kane urahan ula riam saya amit ha ka wei ka yeng botiar ha ka ba kibreo chung kila setkut ya urahan bat ya ka supriya hadu lai phun reu kenta ha kane ka ching yele bashir khei bat amit rohan watla yo i ki khmat ru hanrei ka khmut chung pat ka sotho ya ka ching sma jong ka body perfume jong amit kumta ula yolat ban tet no ya bat ula kte ru ya hapo madan yeng ban sya thang im ha ka ching riam chung lengba ka ching pen pei ya ka top phniang batru da ka ba ubo ya ka mamati bame hadwar yeng khnang ba tang suple ya ka la pelong ka ching kamding kumta ka plan chung kala chop lengba ka ching wan ple hanmen chung ya kane ka dwar haden kane police officer chaube ula suba ba de rohan ubala penyap ya wasim bat ya amit haden ba ula kenmau ya kaching challenge jong rohan ya kumta ula ong ya rohan ba unsa close no ya kane ka case jong hapo ar pusau kenta bat la pen iru ya chaube ba ula le ya kendo ya madhaf roy namar ba ula tip
ya ka ching rep chong u Amit ya ka Supriya hanrei umla le ai pat namarba la sha thong pisano ha u madhafroy kat ba ki pulis kidang penlong ya ka ching talasi ha kane ka arpusau kenta u rohan ula yo pas no nangta lengba ka ching yarap uprlok chong u bat ula yo latru ban phun ya u madhafroy ban phawan ya u ha ka wei ka yeng building ka ba dangshna ka ba deiru ka yeng thamai chong u rohan bat ka Supriya ha kane ka ching yele u rohan ula yo pinyap no ya u bat ula le ru kum ubala pinyap hi ya lade da ka ba penhap na trong yeng haren kane u rohan ula ya tho ya ka story ha u chawbe ba u Amit ula pinyap ya u Wasim bat u Madhafroy pan ula pinyap no ya lade haden ba ula songsi ya kaching yap chong u Amit kumta u chawbe ru yo ya ka sakhi ka babiang holor kaching pinyap u rohan ya kine kibreu kumta u rohan ula pendap ya kane kaching penher keput chong u ya kine kibreu da kaching chop u rohan ula lej bread no ya u depei chong ka Supriya sharut duriau bat dei hangne ru prolok ba kane ka flem kla poino syaka bakun lada pi snau tenat ya ka ching yathu khana chonga sa share comment like bat subscribe ya kane ka channel chonga khnang bangan sa permi shusho ya kum kine ke chat film love story kublai shibun